UMLA jangka Voice of the People Party na Maulai constituency uba Bright Star Marbanyang hakas ngi ningkong jangka tayaw kata haka artarik urisau ulahiar penjurip ya kajing longjing man hakas nong lapangap hadien balami kajing ya kanat kajing ya kajapot haka tayaw baladep hapadang kijat benrio kasi penar bat kijat benrio karbi hakate kajing le jurip jong ulalap baki babon kijaka bakila syak penjulor bawat kisainar syak kibakir na benta kidieng bathong daki nong shnong kibayo jing yarap ling bakatanat basin lalap bakila syak penjulor lut. Habakren bat kilat patai kubor, hadien baladep kajing jurip na kaliang uba bright, ulo ang bakajing wanjong usya katay kajaka, kaday ban wanjingo yaki nong syong shnong kalapangap, bat ru ban sngotu, yakajing yakandu jing e jong kinong syong shnong, bat ulo ang ru bakadaw hi baki pajba, kaday kajing duko jong ka sarkar, ulo ang ru amla ban kano ikipulit baki talot, henry day ka sarkar, kabamshim ay kabor, kababiyang yaki. Hakate ka jinglet jong ulalap ru badan tang laingut ki pulit pahara ki badan hakate ka jaka. Kalong bani i dala ki jongki khamat. Mo ban poi hakni ka jaka ban sngotu. Ka ei ka baja, ka ei ka balong. Te kumba antrai play i na ka ja lenti ka jongi nang tai. Na ka te ka snong kani ka jaka ka ba kinong snong hati hati tem kani ka jaka ka ba ki rem. Te ngilai i mo kani ka jingtu actually kadika project lingba ka government of Meghalaya kabalawara hangni bantung ini ki dieng katkum ka jing batai na kinong snong hangni ki don southly ki plot bagi tungi ini ki dieng hangni ka jaka let's say nama bagi ka jaka ka basulong selen gumne ka bakin penokam su ban rem na kaliang jong sarkar ka wara ka project bantung ini ki dieng te kumba play i mane ba ka ba sosi kalong ba mo ya kita ki dieng sanasya ki baka kanang banum ki blang ki masih ki nomio bandrung ban penjat ya kita ki dieng budan hapo ya kita lapen pra daki bor ki bana po asam daki pulit bat ndai ta kata ndai ka ba kham so si ba so thamula kalong ba mo ni kier ya kata ban khang ki masih ki blang ban penjat ya ki dieng ndai nalor ba ki la penjat ya kita ki jingka Hendai kila rung sapo bat kila put wat iki dieng baladak ban thung te kum kini ki jingja kalong ka ba penso si thang yangi mo ngai la dia ngalai ai pet bat ngadang ong mane bang ya begini ki para members of the party ke jungi national sapo Giant Hills lam bat kini ki samla bat kirang ba na kani sinong onga sokat nu teli ki disputed area kendang create no na kaliang ka jongki namar kom bangi i kani ka jaka kat kom ka jinga thu jong kinong song hang ni kam di ka jaka ka bran hapren ka jinga kaja bat wat ka sarkar kala kubur ya kata limba statement ka bran kidang sidap ai man ni ten re sekat no pan mo pi ketika surok antrai ngiyat mane antrai pin sakani pe ketika surok dang ha ki snem arpu ar la dang bakla ka jing batai jong ni samana ni po snong na kaliang jong sarkar asam kala persang ban sna mo ban kentur yu puat pe titai sinong kilalen la persang ban pensange nrei klempoi si te kala yo ban kesam kala yo ban rung shadu shane te kajing kali kalong ba hadu kanu ka government jungi kalong serious namar kajing ya lenti kajing dang tai ru mane yu i mo ha kajing sisa kajing kentur put mo kajing persang ban create ya kani ka problem kali sakini ki benta ki basane hande ya bangi pet pan na kaliang ka jong ka sarkar ka jongi ipet ya kita ki bagila pha ban pet na kamta ka sngan ka sngan jong ka snong ni imna ki don sha kata ki jaka haji sha ka di ban don sha ni jaka bang lai iru ba ki babun na kita ki ba sarkar ka pha na kaliang jong police department ban shong haji sha ki di ban on high alert hagan ki jaka mo di ban on high alert henry pi imna hang tu ki pulit ki jongi kebala pha ka sarkar imuja man ban khwai do khang tu jai la ka jong ka kam i kumba ki wan mo wan kai sini jaka kalau jaka ka bi tenan henry ngam su ha pat da ha ka jaka pi wan de duty pinong alert ringi iman mo nagal yang joki ki don ban jai ki khwai do khas tu te gidi ki ba kerpat na kaliang jonga simet habangawan kani nga keren mdai mga shui tang na news report mo mga shui po
social media dari hakani si ngarawan dalah ki jong kijan dalah ka jong ka khamat ban pen ban sngap dalah ki jong skor ya ka ei ka ba ngiyo i ya ka ei ka ba ngiyo snow na kini nong snong hangni ka than pi ultimately hi nga so ka dei bet ka sarkar mo amar ngaju ong ini we la yo ka sarkar ka ba mo nadu kinong snong wat ki police administration ru kamut ki yo ka bor ingim la ban su keno seni setai renga asong hi kadai kajing kensting na kalyang jong sarkar ma kani kamli kasin baning kong mo nilai i na ka we ka pos ko ipan he ngi aingo yu blai ba kani kajing ja kam don kanu kajing ja ka ba sosi mo kajing du no ki mensim ki ba koror kum ba kalong kam jingai na kani jaka pa mukro kadang sudah benca keleng ki border ki jungi blai ki long kumni blai ngi sha sim kabu kumni si kumni ngang ong kadaw ba hi kalong ba ka sarkar kam sim khia mo kam sim khia ha ka jing sha ban pha ki pulit ba kin long ka jing singan sugani ki jaka ban ai ka jing singan ki nok snong sugani ki jaka mrei kum ba pi i ka balong mo lai i la ki jong ki khon ai